Mih biang sa kane kawei ka jingkoh khwai dohkha kaba hit bha kaba sngewtynnat bha ki para shaduh katta katta ha Mawlong Ren, Kynshi Diwah, Lawkariang. Tang ki kyrtan ka lak phin ïoh haduh 40 tylli ha kane ka jingkoh khwai dohkha. Bad haduh ar bynta ki consolation prize. Te paralok sngewbha ban sngap ban peit kane ka video haduh ban kut khnang ba phin ïoh bha ki jingtip ne ki jingshai kiba kham bniah shaphang kane ka jingkoh khwai dohkha kaban sa long ha une u bnai uban wan, u bnai ba khyndai. Te sngap bha mynta ngan pule ïa kane ka notice ka jingkoh khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah P Dengdoh, D Thongngi, W Mangar, Kynjai Thongngi ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan dei ha pung i Dismora Marweng, Mawlangren, Kynshi Diwah, Lawkariang, Eastern West Khasi Hills District, lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ. Ka tarik kan dei ha ka 5 tarik u bnai ba khyndai, 2026, ka por kan dei naduh 9 shiteng mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka dor jong ka tiket 2000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki prize ha kane ka jingkoh khwai dohkha ki long kiba sngewtynnat shisha haduh katta katta. Lada ngin ujor bad ka bai tiket kaba tad dor tang 2000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Namar ba ba ïoh nyngkong ha kane ka jingkoh khwai dohkha un ïoh haduh 10 lak tyngka, ba ïoh ba ar un ïoh haduh 4 lak tyngka ka song pisa, ba ïoh ba lai un ïoh haduh 2 lak tyngka. Te nangta sa ki consolation prize haduh ar tylli, kawei ka A, kawei ka B. Ha ka consolation prize A baroh ki prize dei da ki lak. Ba ïoh nyngkong un ïoh haduh 1 lak tyngka, ba ar 1 lak, ba lai 1 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, 9 1 lak, 10 1 lak, 11 1 lak, 12 1 lak, 13 1 lak, 14 1 lak, 15 1 lak, 16 1 lak, 17 1 lak, 18 1 lak, 19 1 lak, 20 1 lak, haduh uba 37 un dang ïoh haduh 1 lak. Ha ka consolation prize B ki prize da ki phew hajar, uba nyngkong un ïoh 10,000, ba ar 10,000, ba lai 10,000, ba saw 10,000, ba san 10,000, ba hynriew 10,000, ba hynñiew 10,000, ba phra 10,000, ba khyndai 10,000, ba 10 10,000. Te sngap bha ngan pule ïa kine ki aiñ ki rule kiba kham kongsan bha. Te lada ki paralok ra wan ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai, na ka liang jong ki nongpynïaid kin sam noh mar shiteng ka bai tiket bad ka jingkhwai ka long khlem prize. Te baroh ki paralok ra wan kin sngewbha ban buh ïa ki kali ha ki jaka ba la pynkhreh, ym shah ban ïeng harud surok. Yn ai da u temporary sticker ha ka por 11 baje shiteng AM ha ka 4 tarik bnai ba khyndai, 2026, yn ai por 1 kynta ban weng ïa ki temporary sticker. Te nalor ki dohkha kiba rim, yn theh dohkha thymmai 2 ton tam ha ka 17 tarik bnai ba phra, 2026, ha ka por mynstep. Te yn don ki nongdie wieh die khniang, yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te kine ki dei ki jingpynshai halor kata ka 5 tarik bnai ba khyndai. Te na liang jong ka lucky draw ruh kan sa don hi ha kata ka sngi, hynrei mynta ym pat mih ka notice, ynda mih ka notice ngan sa upload ka video ha kane ka channel.